Kublai yapi baro, haka video baladep. Ia cadien caki por bagi wright brother ki snai ki plane. Henry kumnul dengan ong yapi ka flight benengkong kam das dang shwa ha Amerika. Kumnul dengan ong yapi shwa ki wright brother bagin ketak ikosin beneng. Uwei unong India uladep dream lupa ban her. Bat kumnul dengan ong yapi da rem namar ba uduna talen. U rem namar lakai u haka juk bom day hapok ka jing sensyar us im bom hok. Kani kadeka story bala kelet jong u shivkar bapuji talpade. Slam hagi snam jar praspa ha Bombay. Kat baki we ki kena ki yelek kai marbel, we kena man laki por u pech shasun. Ki breu ki juong balai pi pech se ye ki sim baki her. Henry u shivkar bapuji talpade pech ye ki sim. U keli ye ki jingkeli bakam ima lada ki sim ki lak ban her. Balai u breu umla. Ha kita ki por wat ban keli jingkeli ru kalong bej. Ki breu ki ngej ban her kadai jong ki sim ban jingi ya ki dok ka bar ban dream big kalong jong ki bej. Utal bade u kemen ban syakot u bej. Utal bade day u ordinary man. Upule physics, engineering, astronomy but ancient Sanskrit text. Ka text bakaran Jepang ka Vinamas ka flying machine batho hagi ancient India. Minta sange hangne. Ki breu ki juong minta pi kadai tangka puruskam. Henry utal bade umur wong. Even if the story is symbolic, the principles behind it may be real. Kanega dega rukom ba manla u scientist u perkat. Not blind belief, not blind rejection, Henry tangga curiosity. Dai pisa peduna, klaim government support, pada klaim gi laboratory, utal pada usdang menteri ya ke model aircraft. Kat kum ga story la yaitu aus nam cijar praspa kandai pusan, ha Chaupati beach ka plane jong u ka stang banher. Perkat ya kene, klaim YouTube media klaim kamera Henry tangkal air ke kendau bat ke jingkermen. Bat hangne kawan ke bakham ketang syusyu. Lada ke pertai ke celebrate you. Lada ke British government ke support you. Lada ki kubor ki penpau nam you. Kataru Ha kecaka tang ke jinjanjar. Namar banyak keren ke jinsya. Ban long ke aviation ba sukses ha ki por ke jinjanjar ke British kalong bom dondor aero. Utal pada syak rem daka science, ule syak rem daka politik bat ka power. Minta tos ngabha. Utal pada da penher ne kontrol ka flight, kum ki wright brother. Kata ka jingerok ka let syaki. Henry ka jing tre utal pada kalong experimental on manet conceptual visionary bat ka vision barbor kawan shwa ka perfection. Banyak kerennya ka jing shisha, ki wright brother ki dan ki founding, ki team, ki workshop, but ki western media support. Utal pada pat udan ka curiosity, passion, ancient knowledge, but ka jinglong marway. Ka history kam dakan ma mano ba dream ningkong. Ka history ka kan ma mano ba job kadu da ka proof. Utal pada ula klat house nam jar kandai spa kat nriu. Claim award, claim ka jing itu but claim ustasyu ha kita kipor. Berkat ya kata ka jing ketang. A man who tried to touch the sky could not even touch success on earth. Balai kadan kami piban care minta. Namar utal pade u represent ba manla u talented person claim ka jing Christian. Manla ka dream ka yap namar baduna ka opportunity and every genius born in the wrong system. Upin ka mau yangi om barok ka jing ram namar baduna ka jing la. Kipor kade baduna ka jing Christian rukumjo. Shivkar bapuji talpade let's say kim da tho aman lagi got history. Henry ka story jong uka pasiaw ya ka air ka ike bakham koridor. Dream don't need permission, but dreams do not need support. Tilda pidei air badan ki idea, ki vision, but ka dream bahe palat banyak surrounding jong pi. Ken mau ya utal pade namar wat la ka pertei kam itu ya pi minta. Ka idea jong pi ka laban pin kelai ya ka lasai. Ka history ka kan mau mano baher nengkong Henry ka sun beneng pat ka kan mau mano bapin urlong ya ka thong. Ki story ba shisha ba I sim pin yo hakane ka channel for free. Sengawa wat kelet ban like, share bat subscribe ba pin don menta bat kene ka family. Kublai shibon, stay strong, stay focused and stay blessed.